Ka Jaintia Students Union JSU kalalait bania kendo yo Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District kumjo yaki he ka company Topsem Bandawa ban penher krat no Mardor yaki arngut ki barjala ki batrai hapo kane ka company na kane ka jilla na mar ka jingdon kti ha ka penshit yaki pulen ban bom ban tet naphang yaki pajba ha ka por wa pelong ya ka jing yaki persya ya ka jing pelong public hearing ha thang sky East Jaintia Hills ha ka apsau terik mentau benai kane ka jing lek dawa jong ka seng ban penher krat no yakine ki arngut ki nong tre hapo kane ka jilla kalong ban lait na ki jing ja bas ngosi bat ka seng kalama hamru yaki he ka Topsem balada ki dang penne yakine ki arngut ki barjala hapo kane ka kam kin sami ki jing ngosi bat wat ka jing sngo ya pher jai benrio nalor kata kaseng nang baung ne ukurwa kala ongru balada jakum kine ki jingja na kaliang kane ka company kaha ban shim ya ka jingkit kli bar ka deiru wan persngap ya ka jingdawa jong kaseng ban penher krat no ya kine ki arngut ki nong tre na kane ka jilla Meghalaya ha ka baya dei bar kane ka jingdawa jong kaseng na kaliang ki he jong ka te ka company kala menjur bat penpau wakila pha shaki bor bahalor jong ka company ban le ya ka badan kam na kaliang ka seng kala ongru ba kane ka company kan ha ban pentikna halor kane ka jingdawa jong ka seng lem kumta kan ngan ha ka jing e kumjuru ha ka jing kendo ya UDC ka East Jaintia Hills District na kaliang jong uru ulakular ban tho syakatnat Home and Political Department na ka banta ban be no stendon ya kini ki arngut ki nong tre jong ka te ka company na kane ka jila wa jingjia ka tuski public hearing yang ka Topsem Limited ini liang yang kerja JSU borok hikubi dah dap iga mesin ke wa snausi wa da jia kam tu jingjia ki wa ni de ucha karo kam te na liang yang kerja JSU duduk ketu meski hi wa jia da em ka jingi klam mo i wa ini ki officer yang ini ki Topsem lebu ile ka jing persnyau ki wa to imam de kwa ai ya tu ki bru ya tu ki khar arngut ki wada pencit ya ki kulit hak tu besni wa udat ya ki jadru yang i kat wa kamte i na liang yang ka JSU de chimi garai naduk tu besni wa imam di kwa ai ya kini ki bru wa mg hapo yang state yang i wan la katele WE wa ka Topsem dat publish ko sapo ki kot bor da pensnya wa kini ki arngut da mg ha ka suspension han la kate i na liang ka JSU imam sa huni te na ba jing cha bom jing cha cho yang kibru yang i mi cha mi u ngoi ya kate ka jing cha bom cha cho ka jing cha yoroi i jai bru yang i kan wa kamte i dalai ne ka sni da dai do yang i hi ni wa u him no i karai wa u yaklami wa ki officer liang ka JSU the tip i ya ini ki armut ki khar ki wa kontrolmar tu besni naliang ka JSU i daw wani ka surprise checking hakinu before wa naliang yang ihi la deja wa chami yakini gibru wadang em gi hapo kani ka cement plan ka yong ki akani ka Topsem yong ka UM hapo ka ilaka yong i le i la deja wa ja ki wan yakini gibru le imbi ba le kani to ka Topsem hu ba le yaki na ba kat kam ka jing le ka yong ki ka mihap de uchong gi hapo ka state yong i te nadu mentu ka sngi daw am kani ka checking ka yong i ha inu bipor wa mi tip la da ja wa cham i dale ba i ka JSU dalai ba go chakmat